Alright, ladies and gentlemen, so isin pinang sumabi ang CP siya ni video ni klimat nga syuka ban itu ipi kawi gijing pen kadang jing pen bana khniat ka mga kwa banle la bun sngi bun banai bat bun snem ru khuju kopor bat lesi kini khniat video bala ada ru nga ada ong ye kata tinre hadu kanu pat ka mga lala ban pen trikam pen longkam te kata kalong ki ju ka bajunjar pha bangangan jubab menta kata kalong ba ban yarap ya ki babun na pring jong phi ki khna samla ni ki rang ba hak bai dei bat kani ban ajing hi kai bat ka balik YouTube ni balik social media ti kumakalong hang ni kani dika jaka tre kam ko jongi hak ni jaka ke bangi yo ban hikai yo ban ailat ya ki babun ki khna samla ni khna puli babun bha ki ba yo ban wan hang ni bingin yo ban hikai ki hang babun ki liang mo bagi bakwa hi ban tip ban nang masung thu ya ka kam ban le social media kham tam te bat ha kam media ru la ka long ki bakwa ban long kum ki nong tho khubor bat ki we tin ri thik hi ka ba kham kong san ni hang ni ka de bingin hikai ha bai de bat ka kam social media ki la da don pring jong phi ki ban don jingmut lipi kang tu, iba bayar sini. Tuh. Ti ladadan napring jong phi ki bakwa ban nang ya ke social media, ki bakwa ban sunguthu ya ke kom terekam lani ke kom long jong social media. Ti ngakwa ban pli ni kalat ke kebu phi. Ngila jule teng ya kawi ke kos ke baladab hakini khniat benai ke baladab. Ti bat ngila yoi ya ka jing seiso jongka hak bai dei bat ban ong ban ajing hikai hak bai dei ba kaning social media ba kumnu pila penan kam khnang ma pila ban yo ka jing siu jing tada pila ban yo ru ya ka jing ya ka kamai ka ji ling ba social media ti kani kam dei e ka ba pihap ban da thep pisa siu pisa nang ta pisa yo e kani ka dei bi thik nang jing tre stom ko jong pingin hikai bi phi kumnu pila ban Snal lesi ki YouTube account ki jong phi ki Instagram account jong phi ke ke social media hakno dul filam petrikam social media bar kom datar ter ki ba kentubru ya ba snap film ka ba itu kentubru ba sna reel ba lingkot ba kentubru ba sna ki comedy video bat ki we leni ka ba edit video ba ring video bat kom datar ter ti ngalakwa ban hikai ya kani ban ajing kai ni la slam ha ngila le katu kani man hagini banai ka long ka ba seso Hendre ni kidau kiba ngimyo ika jaka ka babiang ka batikna tinata ka daw ngila ban pensang yedo shwa ti menta hadien bun benai ngila yo ban le eta ka we menta ngiwan ni ngiwan lampat shapi saka ni ka we ban kata ka long ban ai phi kata ka lat ka kabu ba phiru phila ban wan ban yo ika jing hikai khndiat ka bai dei ba ka ni ka social media ku ba ka long bat ban yo ban batai phi khniat kat ke ga banga la suthu kat ke banga la nang boros kata kita ki sngi ki banai ki tayo ki snam ki bangla yo ban le social media hangni hapok jela jongi bat bangla yo ru ya ka kamai ke ji hagi babun ki liang ti ngan ngala don ni ni jing tmu la bun om tang ma ri bar ka kenhun ke jonga mata bangla yo bani don lang bingin ai phi kini kicing hikai hakani ke jaka mga ya ni ru meneng ma peni phi kani ke jaka bangi don bangi kwa ba phi phinyo ya kicing hikai bangi ngin ai kicing hikai she phi telara phi dei hi kinong snong jong kani ke jala jongi lara phi don na kanu ku jaka ru ngi khot ngi wer phi ba phi phinyo wan shakani ke jaka ha kani ke sing sajan ka ban wan menta kemut kan de hafta santrik kema santrik jong ubna Julai arjar husan ni yawer ye phi ba phi pinwan shakani ke jaka bangin ai ya kani ka jing hi kai khabai dei ba social media klem jing siu mo tingim shim na phi stingkaru nginum pan na phi stingkaru tinre ni ailat de phi pinwan namar ngasung thu ba kalong ko jinjar ban siu te kidon ki course ki bangila dable man hagini ki por ladab kadai ka course ba hab ban siu ti kata ka hab ban siu kala khamlong advance khendiat layo ban batai bha ban yo le kham bha khendiat tin reng sung thu pat ba ki don ba ki babun bha ki ba kwa tang ban ju sung thu tang melu mala kalong kumnu ban le ba kum da ter ta ka daw kani kalong free batch 1 kani kadai hapo pom
la piwan hang ni ngan sabu ni number phone kana ben pinapoi hang ni phila ban phone yingi nang ta kamdei ka ba la phipoi bi hapom ha building jong ba mo hajrong jong HDFC bank haksi sajan hakapor shipho buji men step ngin sedang ngindon ni kata ka session hang ni ti ka session kan dei tang kumba ar kan ta kamut shipho hadu khalar buji ti hendrei yakini time slot pat ngin sanang batai thendrei ke ba phi dan kam ban le la phi kwa ban ye don benta hang ni sngo bha man register how ni number phone nan bu hang ni po ba register ni number phone mengi kwa ban tip kanungut apreng jong phi ki ba kwa ban wan ti tang ke rum dan pe hang ni le dan tang ka jaka song sudah ka bam don nang ka shuki ke dan shuki tang te ko ente ti tang ul ni ka trim tam balik social media ulah ban yo ban song ha ke shuki teman rei bun haki ke bangi khampala ban pendap hadu menta ki ba nakajing duna ki nar tin rei kata kam de ban pensange ingi kata kam de ban pen dum si mengi la ni ban pen kum ta kan ban pen sange ingi banong ban no jing erap le si shopi la ni ban ai ya kata kajing hikai shopi ki babon ki bakwa ban nang ban sung thu ikane ti ki babon ba ki bla kli nga comment section belawan ban DM nga belawan ban kli nga to hikai lang si kumno ngala ban tip kumno bangala ban le YouTube kumno bangangan sedang YouTube channel kumno bangala ban le Instagram ki badan ki dukan ki badan ya ki mar ki mata ki omang ikwa ban de hapo social media han ring ngimnang ban ring video ngimnang ban le video kum bale ma phi kumno ban keren kum ni kamera apa kum ta ter tinam kita baru khoi kadon kani ka crash course mo kani ka introductory course mangingin le pat kata kani ka ban long ha kasi sa jan ti sa ngobha ban register how new number phone lani WhatsApp lani le kat ka ba phi sngodan kam how new number but one but ngini kendu but phi kani de free of cost phim dan kam siu stingaru tian rei tang kani ko pa ka jing karpat kalong ba ye kitu gi bakwa ban kersan kani de bingile hin la di ngim don komong phi shuki rum dan tang te shuki hang te ti ke ka ban pen yarap ingi dam ta kata ka jing pen hikai ti ngim don ni hang ni ke bingi don ngila de thelot haki karpet haki hakarong bat kiwi ki ba le se ki ba la ni rap ingi ten re bai dei bat kiwi pa jing don kam ngim pat don ki ba ngila ban le ten re la da phi sngo don ya ka men sim ban no senyang sa si ba melian ba ban komen krong ban komen ki ba bun jat ki jing komen hang ni to ya komen jule le ten re wat long pat mau jun thut na bata jong ki khna samla gi jongi ki bakwa ban yeng halaki kijat ki bakwa ban nang ka kam ka jam ki bakwa ban smu thu ba yi bakwa ru ban yo jing hikai ka bai dei bat kani ka kam ka balong ka kam ka boro mentai ki le lut ka ba idon kam lut ka habalej la kalong ki school ki college la kalong kam ka jam la kalong ka di ka thit bat hakiwi ki babun ki benta mo ti sngoba ban long mau jun thut tin rei sngoba ban kner khti ki jong phi phi kwa ban no jing erap la kalong ki donation hakiba kumno ki liang long be la kalong phi kwa ban donate ka pisaru toy donate phi kwa ban donate de ki shuki ru bila donate ki ben de ki ai kat ka ba phi kwa la kalong ba phi kwa ban wan ra ki ben shuki tang la tu kasngi sarano si jong phi ru mjulele tin re ngano yitu hok ki phi bingim don ki ni la banta banong ban wan ban le kat kata ka ka jingelang ni ban ai kat kata ka kata workshop ni kata ka jing hikai mo te ban cover kata barok phai hajing sha ngi jushim ya ka pisa ngi jushim ni ka jing siu na phi ela ngi shim tang sanpol ni spa tingkaru lala hi ban yo bai shuki sanpol tingkaru shuki ten re namar bingi shim nil ngi kampani phi khnat ru ka pisa te na kata kadau ngim pengin pelut haki bentai ngim nut benong nomor ba yo le sila da bun palat te ka jing pelut ru yo ka bun palat yo ka bun e tien re wala kataru ngi kular pi le piwan ti nginum penchong pi hanala ngin penchong ti ko mbadai pi na ta jong gitu ki bakwa pat ban no senyang syakani ka kam kani ri ka kam mi kwa ban le ban kenteu ki emlang salang ka kamai ka ji jong ki khana ki khun samla gi jongi te ngobha ban sasudia mingin ni GP huni number le phikwa ban GP ten re le phikwa ban no sinjang na kanu ko rukom ru ngi dangdon kapor mata pro steo hadu gati si sajang ban wan te sufun ru huni number bel le phikwa ban no jingerap tak bokum ko rukom ru te ngin ya don hangni ngi don hangni be man na kasngi sawan ni hangni hapo
hani hapom kani ke building jumpa mo hajron juga HDFC Bank lani call ngi number nabat ngi jing tip ibu company mo te lani pi kwa ban tip shapang jong ke social media te one hakti ke sengi but hadian jong ke tu ngi senang patai susu ipi ki bangi la ban le nang ni syahmat ban le si ya ki advance course ru ki bangi la ban nang introduce nang ni syahmat te kani sngob ha ban tip bakade tang ka introductory course mo tang mengin smutu ba ke ba pi don kam tang ba pi ru pin smutu ya ke ba pi don kam bat ke ba pi don kam ban tip ini yo ban ya keren markhmat ini yo ban aji kai markhmat kani rap ipi mo de saya komen hapo kanungut na bring jong pi ki bakwa but saya contact ro new number kanungut na bring jong pi ki ban wan ti kan mau show pin wan sapun ki number register khana bingin la ban book ki sit na pi tika kamera ki jaka ka di berit nginum la ban panbun tila da pim register hi ka sabut jinge ba ngi bingin ngin sha ip be pi pin learning ngin pan ip ngin ip ka slot na bata jong ka tu ka ski mo ti wanom so ye number ba kumao ip ngidang duna ka jaka ngidang duna ka shuki ka jaka shong bat ki ki jing kai tenre rapidan jing tmu hi le no wood register no wood ka por kanum ap ini no mo to kobli jumon perlok ngshpa bini pi khniat so shusin ya jaka khna ma pi pin num bakla la de pi wan hang ni te kani ka wei ke studio le se ka ba phiru philap na pendan kam la de pi wan philap an shoot video bat ki wei ka to jaka kan pensuk i pi ngan ip de practical sendan pat kani hang ni ka de ka wei pat ka room ka ba ngile ya ki podcast bat ki wei te kalong kumtu hang to po te empat dab ha bun ki ke teman re shen hing insa le pendap lu ke basa ro hai te bat ka jaka ka de hang ni mo tapi kan mau ka teng te ka de ka pom le ka pom man te main pom ka ni building ba mo ka ni galenti bandrung shapo sa put muri merat bagi mulai ka ni sini te le pirung te kadan kalenti ba pi pinrung pat kadan ka shutter ka jakarung bar ka de na kani ka jaka pila bandrung ni jaka kadan ka shutter thina po pada pirung kan mi pat ha kani ka jaka mo kadan ka shutter hang ti po nang ni na po kadan ka shutter nanta pisawan nang thina po kum tu rung tu mi kani sha ni te nanta pisarung hani pisong bakut dan nem hang ni nanta pisa yu bakut dan ha kani ka jaka tiba-tiba bayar ni ru idan bana aji kai phi nam ta ti kasngi ini di we ni ki nong hi kai bashir kai jong kani ka jat kan reu ka jong di we ni ki snar nong ring video nong edit video di producer ru ba shir kai pha hang ni ti la phi dan jingmut ti sewan hang ni ngin up phi ha si sajan ti sa phone ru ya ki number ban register ya kerteng jol jong mo ti kani hang ni du lawan tibat kani di ke jaka jongi ke ba ni di office sangi ri laiwan jingi tidur di kami sikit lah tak cie lah te ngala de pen bana nam ta si sajan te ngala abu du number phone te lepi phone pin yo ya keren ba di ba nami hang ni te ngala abu number phone jongi te sa syukran be ji te bat i kong mr ong te di wi ni ki actress ba phila ban pendan kam dari pi wan hang ni pi kwa bandring video phila bandan kami kong ema hang ni nam ta video jong pi ba di ba damang ri aktor we ni aktor ba trim ha ba khaju ko por ngim dei ban klet di ba nang sat ha boleh sini li di ba trim ha ko me filon de semua to tinggi dan ini ki babun ba ki perlok jong ini ki badang ya hikai ro hang tu hi ki badang ki lai trim ro hang tu hi ki lai legend hang ni kum kini ro ki dan yang ni la ka jong benta te film wan hang ni dan idan videographer hang ni editor hang ni idan content writer hang ni idan social media manager hang te bat ki babun ki we de te ba ki editor de ha ki jaka hang ni dan hang tu kita ai jeng hikai anyway toh saya le konta saya register hapo but lesi kadi kani ke room ko mangila ban IP ba pi pin ya wan ban shong ti balot pi shong ni jaka pin kamyo jaka bha ba pin ya kren ya khana dan beriu ne mani tam dan ra ti ngi khmi lenti ba kani jaka kani hani ngin yo ban pin khoilut ngin yo ban pin shong ipi khabyang hi de shong ta
Kaham kelut hani ti tamashuki mdan habis syong madan. Ada baik. Anyway, one day tang malai dan mi bakod niyo bani hikai pi khniat ke bi pi don kam bane ka blogging ne ka whatever filming ne whatever bi pi skon kam one missioning se hikai se batai pi mau perlok te waju ya klet ban phone se share mat pi ha si sajan blis bom perlok si kenu bi mat pi ko ipak video saya share ni video si kita perlok bar khoi bakwa bane te tang katahi se share mat pi mau blis bon tang ba ani kan le free long name kan long baik bagi dos ni long baik kamar teng semut dong de benda le free yo bun pelat bawan yo mla naladi ru yo baka tronyo kamet la bun pelat bawan it's okay no problem man no problem don kam hi ibri ki khna samla jongi ngin le baik ngi sepek hadian ke banja mo perlo see you in the next video bisbon